Dreaming of becoming doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Daki hajar ngot ki Dkhot ka Khasi Students Union hakat no phai singi joka khat khandai tarik nailar hajar pun riu kila Shim Bynta hakat rally Shaka joka union Ryngkat ki Lama Ïong ban pen pau ka jing pursa Halor ka jing sngap man ba ka jing bom le ei ka sarkar Meghalaya Halor ki santli ki mat Jingdawa ba ka seng kala bu Kani rally ka stang hakapor sau baje na office tray kam ka KSU hajayau bat kan yat leng ba ki Bynta ba pher jong ka nong ba Shillong bat shi Bynta ka jing pen khlan ye ki mat Jingdawa Kajing LNT jong ka rally ka long na do office jong ka seng Khasi College, Loom Dingri, Rhino, Barik, Malki, Pinthor, Madan Yoringham, Jilli Shop, Rinja, Ompling, Ishirwat, Nongmansong, Polo, Golfling, Maulai Mauro, Maulai Stanbus, Maulai Pam bat hadu Khasi College bat anpen kot hajayau. Ka KSU ka laong ba kani ka jing khi ka long ka dak ban pen I ba ka seng ka peteng ban pen ram ya ka sarkar Meghalaya lada omla ban yo ya ka jubab Halor ki mat Jingdawa. Kumban syukudoru bahaka jing aipor bakhatsan singi ka seng ya ka sarkar jala ban le ye Halor ki santli ki mat Jingdawa kala kut haka mit jong ka khat pratarik naila hajar pun riu ki mat Jingdawa ki kanthop ka jing pendo ka public hearing jong ka Shri Cement Limited ban pen trai kam ya ka Meghalaya Residents Safety and Security Act hajar khandriu MRSSA ban pen trai kam ya ka amendment jong ka Migrant Workmen Act hajar pho bat ban pen bet ya ka rukom thung kam hanigrams bat ka thung kam thung jam ka ba khoi lingba ki DSC bat ka MPSC
Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya